Hadian ka jingkran ja Deputy Commissioner Jongka East Khasi Hills District, Hinen Kasngi, hadian balade ban lumban lang, yaki brio Jongka Shillong Municipal Board, bat ka Shillong Cantonment Board, hakabaya day ba ka jing dawa ka seng, ban weng yaki brio ki basyong bian, halum survey, menta kasngi, nakaliang ka seng, Hinyo Trap Youth Council HYC, kalabut din ba, hakabaya day ba ka jing dawa, ban pen kenria yaki brio ki basyong bian, halum survey, kabadan markabat ka temator, kaseng kalaong, bakam laban pediang ya ka jingkran jong UDC. Habakren cekilat patai kubor, nakaliang Presiden rong badu kaseng, uba Roy Kuparsen rem, ulaong baka jingkran jong UDC, bakin up hadu karay jong kayin kasyari, namar bakatay ka jaka, kadon hapadeng ka jingyele kes. Henry kaseng kalade banwat jing tibha, hakabayaday baka jingyele kes, bat ka jingyele kes, kaday tang kabenta bahakmat, kata tang laingut kibriw, arngut kidey kibalum yakitiar jot, bat uwe ubadon dukan hakmat, bat sa nang ta, kabadon kibriw pasyong bian, kam don bentai bat ka jingyele kes. Syuk kaseng kala ongru, banyashay, hakabayade bakatay, kala dep ru banto syikisaw kunhun, ban penlong da ka jingjurip, ya katay ka jaka, ringkat bat kaseng, bat ru bat kitray, kibadon hakatu ka jaka, bat lada amla ban le kumta, kaseng kam ban si banyak cakmat, ban le hila ka jong ka benta. Jung yangi jongi menden ya ka statement yang kabala ai do DC jong ka East Khasi District. Ngilai i bana kaliang jong DC jong ka East Khasi District lokot ya ka jingelang jong ki stakeholders sebagai day untuk kajaka po lum survey bana kaliang jong ka seng nilalap adin mangila lepet ya untuk kajaka nilalap ya ka jing syong bean jong ki brio untuk kajaka ya bana kaliang jong ka seng nila ajing tho ki bor badai pet ya untuk kajaka ba kentup ru ya ka sorka jela ka jongi ha kabana kaliang jong Deputy CM ha to sngi hi la tha ya DC jong East Khasi Hills ba dei ban shem kam kloi bat ban penbet bat ban pet ya ka jing dawa jong seng ti ka kum ka jing sothu ka jongi ka long bana kaliang jong DC jong East Khasi Hills la khot meeting menen ka sngi ya ka cantonment board ya defense ya office jong defense estate officer ba kum ju ru na kaliang jong ka Shillong Municipal Board bana kaliang jong police department hot nilai i ba UDC jong ka East Khasi Hills sula pentip berula penpaw ini by day bat ki kam runar la ni ki kam sneu ki bami na katu kajaka na kaliang jong DC ula ada panai direction ya ka police department bahkan le ya ka badon kam na ka benta bente la kam ya kanika ya ki jing sneu ki bami na katu kajaka kumbangi la penpaw lomba ki jing lomba ka jinglet ka jongi ba kanika jaka ka de kata ka hub la ni ka jaka pedeng ka bami shibun ki jing sneu kam tambe ka jing supply drugs bat ki ki jing sneu ti habai de betu ka benta ngi so ban ai thule UDC ka jingshim go jong u yang ne kam kna man penti kna ba kna ka jaka ka nom de ka jaka ka bomi sibun ki kam sne ndai ka wei ka ba pen ka bangi ngim so ya hab ya ka jing kran jong DC ka long ba ka jing dawa jong ka seng nadu ko bastang ka long ba de ban weng ni kini ki brio na ka ni ka jaka tin ndai ka kum ka statement ka bo DC pen mi menen ka sni ong ba un up hadu banda don ka ta ka rai jong ka kut ka nyu trik jong mentau pernah namar ba kat kum gajing sotho jong DC kani ka kam kani ka jaka ka don hapo ka jingele kies ndre nakaliang no kaseng hadin mangilale ban jurip ya to ka jaka hadin mangilale ya kendu ya kibor ki badai pet ya to ka jaka ngilawat jing tiap lut nalade ha badai ba kata kita ki kies ki bana kaliang jong ka cantonment board bana kaliang jong ka defense estate officer men pa kat kum gajing wat jing tiap ka jongi hadu menta kumba kalong hi ka defense estate officer kala de ban job ke case ya to ka jaka tarik beningkong hadin bala job ke case na kaliang jo ka defense estate officer kila I notice ya laingut kibril ki badon ya ka business activities ki jongki hakatu ka jaka bat kita ki laingut kibril ki dan tangi kidukan bat ki kam try tang ya ka jaka ka ba we bril kalong tang arspa adu sanspa square feet ki don laingut kibril we armut kiri bedon yang scrap ya katu ka scrap shop hung tu la ni ka ki jaka lum yang kita ki scrap materials but iwe pat idi beri benar ti kedukan hang tu akhmat ndre ka jaka lat na kata ketu ka jaka ka basyong kiri ki beri ki mangi ong ki syong bean kam dan ki se kata ka de kat kum ka jing tip ka jong ni kaumut ba ka jing ong jong DC ba kani ka kam kalong subjudice ka district administration kan nomla ban le kalong de kamlong kamlong ka basisya ti halor kata ka nong rem nakaliang ka jongi menta ka sngi
ngila de ban tho how deputy commissioner jong ka East Coast Hills, how SP jong ka East Coast Hills, ha ka office jong defense estate officer kum juru how chief executive officer ban penpang ba nakaliang ka jong hadin mangilawat jingtep ngila kendu ro wat ikini gibri ki balik kes uwe ne kita ki balik kes ngila de ban kendu yo tau brio balik kes ba nakaliang jong tau brio balik ka kes ula keren hangi na pasal ban ong ba ka jingele kes ka jong u ka David Thick yang tu jakai ba don ka to business ban deal ki scrap kati ka jaka ka balat nang tu kiti ki jaka ki begitu ki bri ki syong ki sa kam don bentai ba hakata ka kes ka ba menta ka don apo ka court jong district judge ti nakaliang jong kaseng ni ong ba bansyai ya kani kam khnang ba district administration khnang ba kibor sarkar kin sautu ba habai dei bat kini ki jaka ke bele kes mo lightly kita gidukan lani ki jaka lai jong langut ki brio kamat sa ko makalong ai ba kut kan rai ndrei habai dei pat begini ki prapo hadu shispa teli ki long yen ki ba shong basak be anyang tu nakliang jong aseng ni kwa begini ya kini ki brio dei ban weng no mardo teknang ban ya shai hajaka nakliang jong aseng ni la tho mentang kesini kini ki sau teli ki office ban dawa ba kita ban pelong da spot verification haringkat bat keseng lada gi court yang ni bat kumjuk ru haringkat begitu ki beri ki badan ni kes kenang ba UDC ni songtho abu don ho office let's say ki don gi jing ai jing mut nasyani setai shai ba ya ka kam ni kwa kenang ba ka district administration kenang ba ka office jong defense estate officer kin lap ya ka jing shisha bat kin sim kam kloy ya ni kam ni kwa ba ki dei ban prolong da ka spot verification ka mut ba kin let hajaka kin court ya gitu gi beri ki bayle ya ka kes maki kin pen kanu ka jaka ka bayle kes bat kani ka balat kamut ba kani ka jaka ka bahe shong bat kini ki illegal settlers yaki dei ban shim kam no kham kloy te kata ka ri ka jing dawa ka jongi ya ka bangi la da ban ai menta ka singi bat ngin up apo sitayo balada ka sorka lada ka district administration bat kibor ki bade pet kimle nakaliang no ka sengi mansi bangin sa shim pat dakway ka kam ha ka ba kani ka jing thong ila ong balada ka district administration kamle pom nakaliang no ka sengin sa court ngin sa let hi harangkat ki press ki media ban let chajaka harangkat begini gibri gubele kes khnang bagi pat ba kinom sothuk bakala namar kat kum gajing mi jong DC ka jing kren jong DC menen kala perlong penret mensia yangi bat kongju ri kinom nong shong shong ban sothuk bakala bakanir kan di welcome ka bale ase kan sa teng tena kala yang jongi ngim kwa ban pen sa teng ni ka kam namar sisiem bangila sim ni kwa bakan mangin poi sa katong kaumut ba kinong shong thap kinong shong ba nya ka jaka la kalong jong sarkar la kalong jong cantonment board mereka badan ya po rilung khasi bajan tiang ni po rilung jongi kana jala ka jongi kidei ban chabe la kim biang ya ki kot islam ki jongki haba ki shong isa ka hagita ki jaka te kata mereka jing pensyai na kalian ka jongi guru kumju ka dawa ka jongi na ki por sarkar kumju na ka habai dei bakata ka jing tho ngim da tip thikna mereka kum ka approximate ka estimate ka bangi ya kali na sini stai ni kita gibri budan tu ka ki on ka kam dah he than de ki 1000 square feet den re ka jingele akis pat ka David Thick ta peneng lai ngut ki bri ka ba jaka jongki ka David tang wave don aspa do lai spa square feet wave don adu south spa square feet wave don po sun spa square feet kita ki di dukan ki ba mar sendrung pinyo i ki don to ahmat i lat na gitu ki dukan syati sharum ka ba ki shong ki ni ki bri ki balok ki illegal settlers kam don betai e ba ka jingele akis